Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila ban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Ani. Ani. Kena. Wah, main ni. Kajing pentrai ya kasurok airline na Nongston, Ramrai, Kershai, Shachaigon, jang kebenta ka Baningkong, da ka company speaker kala yat shat menta, ha ka ba kala don katu ka ni kibenta ba kasurok kala baha bat kidon pat kibenta ki ba kadang sniu. Watla kajing pentrai ya ka ni kasurok kadang yat. Hendrai kajing bam shim kia bat kajing le sting ka ni ka company, kala bu jing bat kala penso asat hadu kata ya ka leit kawan, bat ya ka rak ka rong jang ki pat ba ka thain Ramrai, kam tam haki benta jong ka surok hakathan laudi ba so menthar bat mauthir hakaba ka surok lashlei satang nagi khendau kti hakaba ya dei bakani ka jing baki pat ba ki kendu na kalyang jong ka Federation of Khasi Jaintian Garu People's Ramrai Circle haka shitarik unailar aza arphulai kala leit ban ai da ka jing tho shaka office jong executive engineer ka tanat PWD mantuklar lam halor kani ka jing baki pat ba ki kendu. Dia lakut tu dia. Oh, lapar. Naga yang ke FTGP Rampai Circle mentaga sini nak jing ud jing nam kajba aklai kawan nak ta ka jing pentrai jangka Spika company ba pentrai nak surok tulen naduk nong ston Ramrai Chai Kaun ba menta kidang pentrai ya kena ka case 1 aduk mautir dan nak kalian ka jongi ngiwan ya ka ban bu ka jing bujor ka jing thok hau executive engineer mentaga sini bat nagliang executive engineer mdon bat nilai yo bat keren bat SDO assistant engineer jangka division 1 Nongston ba lingba jong umi kwa ba ban pak tuklar lam ya kena ke company ba kadai ban perkhat lam ki pajba hakalai kawan khamtam ki ba lechim dawai ki ba git ki marba mardi na markat banang ya kena ke jing pentrai kablang wan uslap kakti ke surak bani la i shirkai shai kali ba watang kali special ki pick up ba pendon kam naduk nang tai na room laudi ba saduk samoter ter ba kim light show bat bun ki mensimbriu hajaka ba kin yo ya kajing yarap fast age na kam taban poi hapo PSC Ramrai hendrei ki du la kajing im lengba kajing sniu palat te surak te nagliang jungi kaseng ni kerpat ia ka tega company ba kadai ban trilang ba tinong sonong hapo sangat hanya Ramrai ngimpua ba menta ban
pendap ya kata kajing tray kuat tang ba kat ba nang pentray ba ki kali ki ba yat bayang kali jong ki rupa ba bagi dei ban yo ban lek aki jing don kam ki jong ki bat kham tam niu i ki jing pentray ken ro ki muri ba kim da biang ha tang suan malumala uslap kila tawano ki ken ro kila tawano ki muri te ngidap da jing susi haba pentray kat ke company ndrei kalong kom ba pentray tang kiru simen Pesian nak liang kasang ngin seyo ya kaban lej ban bu kecing ujor saya u deputy commissioner jang kabar keshil ba untuk klarlem kalor katai ke benta Tebar. Darlah dia kali. Ai sak kedor nang surok malap. Kayak kan longkanar ni kan di merewi.